Hadin lai tayo baka sinong Riwiang kalakhange ka Karkhana Shakambari Fero Alloy Private Limited kabadan hapok sinong Riwiang nakaliang jung kibor peniat kete ka Karkhana haka janmed jung ka arterik uyayong kalakhot penlong Jingïalang hapadeng kinong sinong bat kibor peniat jung kete ka Karkhana ban Ïakren Pynbeit halor kete ka Jingïalang ya ka Karkhana ka balajia haka khatlai terik uluber arjar arsan hendrai kete ka Jingïalang haka kete ka singi kam shimlong ka basaiso namar baka dorbar sinong kakwa ban Ïakren bat pensingawi ki marjing dawa ki jongki hau Trai kete ka Karkhana uba kila kamba udai unaresh goyal uba la ban shimrai om haki weipat ki nong Trai ki basyuwan haka sirngeu kum ki Trai ban haka te ka Jingïalang lawan ban mi khamat ka Karkhana du arun jeng ubadai uwe ne ki Trai jong te ka Karkhana lane uko ono lembat ki kat dokat ne ki nong Trai uba w yo pnyo sodar ka sinong Riwiang haba kren chikilat pathai kubor ulong baki mat baka dorbar sinong kala dawa na ka Karkhana ki kentup ban penyo e ka sub center rengkat ki doktor ka jaka pulih po ka sinong ka umbam mdi haman ki Riwiang ban Pynbeit ka thungkam thungjam po ka Karkhana rengkat ki jingtho ki basai ban le khoj ki saudong saukun ban Pynbiang ki jaka penlang jabo bami na ka Karkhana katba nakaliang jung arun jeng haka Jingïalang bat ki nong thok khubor ulong bah ka bai de bat ki mat jing dawa ka sinong ki baka Karkhana kala yakut nadu ki po jong ka jing pensngap pajba ki bakong san ansai Ïakren sani bahaya ka ba habru banle ba donru kimat ki ba shabar na jingla jung ka Karkhana ya kita ansai Ïakren ban ya Pynbeit bat ulok kerpat ba ka dorbar sinong Riwiang kan ailat no ka Karkhana ban play khnang ba onla ban nang le no ka we hadin ka we yik ki mat jing dawa pat lada kadang yai pen e ban khang om ban se ban hap khang khredep no hi shisendon ban mi no nak te jaka. The villagers have always been pretty friendly with us for the last 10 years. Whatever problems have arisen, we have immediately solved it. This time, they simply came on the 13th of March with a huge crowd stating that shut down the industry. And they came and they create a ruckus type of a situation where all my staff people, they were all scared. And then the plant was shut down. And the plant is shut down since 13th of March. It's almost 3 weeks now. And there was no official intimation to us that we have to shut down the industry. But anyhow, we could not resist. We had to shut down, so we shut down the industry. Now, after the industry was shut down, we were trying to contact the Basti people to know why this shutdown has been asked for. And ultimately, till today, we haven't received anything official, but unofficially, we had a meeting today on my request. We just wanted to know what are the reasons for which the industry has been shut down. So it was quite, it was beyond our comprehensive power to understand why the industry was shut down. We felt without rhyme or reason, these things have been shut down. But when we asked the headmen and the village people, they could not reply as to why the industry was shut down. And ultimately, with the help of definitely a few friends of theirs, they got to give us the reasons. And the reasons are beyond the commitments made during public hearing. So there are most of the things which were committed during the public hearing has been attained, and particularly there was a big commitment for the pollution plant, which constitutes and comprises electrostatic precipitators for the power plant. We've got three such precipitators which controls the total smoke of the power plant. Then we have made a huge investment in the pollution control device, which has costed us more than 3.5 crores of rupees. And thereafter, time and again, we maintain the pollution plants by replacing the filter bags, and the same process is still on. If anybody wants to examine, come and see, they can come and inspect what activities we are performing to maintain the pollution control. So now, whatever the demands they have put, some are really very practical, which we will definitely look into it and try to analyze. And we would request them to come sit with us, have a one to one talk as to how things can be put into action, curbed in a systematic manner with proper budgeting. And if it suits our end, we will definitely go for it. There are certain demands which are beyond that also, beyond the public hearing, for which we will definitely look into it, which will benefit everybody.
especially the Basti people. So I'm still at a loss why the industry was shut down, and now we will try to request them to give us the permission to restart, and so that one by one we can take up all the matters related to this. And I think things should move on smoothly. And if they still insist, no, the industry will not run here, then we'll have to wind up and we will shut down the industry and we will go away. That is the last resort. If we have to take recourse to that, there will be no alternate but to go back. So now it all depends upon the Basti people and the administration as to what they want from us. And we are hopeful that it is a very small, trivial things which can be sorted out at their level only. And if given a chance, we will definitely try to solve the problems and to settle the issue with them. Though there is no such issue, we have all the alternates to curb all type of pollution, which we have been doing. We have been maintaining that, but because of certain reasons, there was a lack of, what should we say, not lack of supervision, lack of outside conditions which are beyond our control, not assisted by the people of this area, this district, for the transportation. So we had to, there was no alternate. We could not manage the way we were managing. So our fly ash that used to go to the cement industry regularly, right from the silo, wherefore we collect the dust, we put it straight to the trucks, and the truck used to go straight away. There was no pollution as such. Because of the transportation problem, we could not transport that, and that created a little problem, and which is controllable. So we will try our level best to cope up with all the conditions, and let us hope for the best. Kaba naklenjongi kada basnong ngadawa ya kini kimat bagi sa ai kopi sa ka factory Riwiang tekat kum kaji akan jungi ha kane ka meeting ba mentaran kan bat ki no Trai jong ha company ki baderu ki arun bala poi ne bala ya shola ban ngi kane ka meeting pakat kum kajing demand ke jungi ya kini ki point ke ba yung sa ai kopi sa phiru ba kendup tip ya kini ki point bangi dawan ka do basnong tekat kum kajing kan jungi ha kane ka meeting ba nakaling jong factory kam se makran syai e yangi nagni gachnor wiang haba dai bat ki point nya du ka point ban ko handu ka point ka ba drew ki patran syai e yangi haba dai bat kane dai nakni company ka suong ba ngin sa le kine ki dawa ka jongi dai par kim par simeta kan ong ba ngin le no ikane dai nakni jongi ka do bar sinong ru ni na Ïakren ni kane to nakni jongi ka do bar sinong ni ong toy kata ka jingkula ka jong phi ba kula ba bangin sa le ngina abdengong hadu mentai kene ke jingkular ke jongki te ke jindua ke pakongsan ke jongi ke ba ede bat kene ka khia pakongsan ke ba nglabu kamat ke paningkong ba kade ba ngidawa na ka factory ba kade ban bu yakwi ka sop sentar po jo ka snor wiang te nagne jongki ro kem pakon syai ha ba ede bat kene kamat ki suang bangin sa le te ya kataro ngina hape chi nakne jo ka ba sinong habede ka point ka baarung dawa ka bede bat ka ani ka puli ka puthi namar po sing po thau jing paton wat ka we ka school ru te nakle jui ka snor dawa na company ba ka de ban bu ru ya ki school po ka sung jongin ba bangi sim jing ki khon jongi menta baro ka bangi fa school nya fa shabar ju ka snor wiang ka balak ta sha ya ka jung sep jong ki kimi ki pa baro kam tam ka snor ga thau te ka point ka balai ru ka jindawa ka jongi na kane ka company ba ka de ban biang ya ki umbam umdi ban penyo maman nak truyeng kumbangi yo barabora ka skim JJM ro ka penyo yangi umbam umdi to kumta nak jungi ga snorung i dawa company ba kade ban poi haman ki truyeng amar ba ngin mama shu ban bu menta namar ba nak jing pentu jakre jogi ga factory ni fly ash ke balawan ra yangi bangi ta shu bu stok ka haying ru kanula shu bandi namar ba ka jing penjakre jogi fly ash te ka point ke basan ke ba nakling jongi ka do ba snorung la bu hangne ba katung jam haba katung jam kum balong kisem ke bala dep katung jam kalong ke ba itorti hadu kata haba katung jam ru kitang sutung kat bamon la kibe kat bamon re ka jingkwa jongi ka do ba snong ru menta ba katung jam ke de balong ke ba syai haba ngitung kam ru de balong da ka
jing tho ka ba shai haba ngi be aru ngi be da ka ba shai na mar ba haba ka jing siu ka jing tedaru ka de ban long ka ba shai ken ha ka ba ngi thong kam thung jam dawar ka company ka de ban le khoj ya boro ki so kun jong kane ka factory pat kade ban ka kularu ya kane ba kide ban le ban don kita ki storage ban bread ki jakhe baro ba mi ne factory re ka taru ka kular hi ban le tang ba kang don hi ka jing bom pat shai na kling jong ki jong ka factory ba namar ba ya kanero ki haban wan kat ki jong umalik ndai wala ka taru ekle jong ki kadobas nong ngidang i4 ki ba kide ban le e kane but kadobas no ka bu ka jing ka pat ka factory ba ya kini kimat ki dawag jungi kini ban poi hak chikan bat umalik kada kaling ju malik musim lawan ban ekran markhmat bat ngi ya kini ka jing dawa ka jungi ngam la ban pedang yano bawan ban ong ba ande ban chim ka jing ba kli na uta unung tre jung u naris goyal ande ngi kwa ba naris goyal wan hi khmat ba kadobas nang ban keren hi dala jung utrai ya kini kimat jing dawa ki jungi train nang te kumba ini sengaw na sordar ya kaba ila pensai na kaban ta kini kambaro kijing dawa jung bisnong ting sengaw ya kaba hakan ngapor ya kaba ni manjur bat ni la manjur hida baro kesnong ya kaba ngin pentri kam ya kini kam ba company kan le ya kini kam baro bat ni dawaru ba kumba ngila bu hakan kijing tho ba lakumno utrai jong ka company un pun urlong ya ne kimat jing Ïakren ke jungi hapo jong ka life husna life husni ka ba ila yo ya ka man bu